Ka step kaba kmen ïa phi baroh ki paralok parajor bad ki parabangeit kiba ju peit ïa kane ka program Wan Ban Mane, kaba dei ka devotion man la ka step lyngba ka Good News TV jong ka Jingïaseng Samla KJP Snat Sepngi. Parabangeit ba ïeit bad ki paralok parajor, to ngin ïa phai sha ka ktien ka jong U Blei kane ka step ba ngin ïa puson lang na ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Ka shithi u Jakob, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Ngan pule kine ki kyntien. Ha khmih ruh ïa ki lieng bah la ki khraw katta katta, bad ba la beh ruh ïa ki da ki lyer ba jur eh, pynban la pynphai ïalam ïa ki da i boitha iba rit eh, shano shano ruh katba mon ka jingthmu uba bat boitha. Kumta ruh u thylliej u long tang i dkhot iba rit, hynrei u shait kren khraw eh. Ha khmih, katno ka shistai bah ki dieng, i ding iba rit i pynmeh noh. Kita ki long ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngin ïa puson lang ha kane ka step. Parabangeit ba ïeit, ka long kaba sngewtynnat ba u Jakob u ïanujor ïa une u thylliej jong ngi bad ita i boitha iba rit. U ong ba ïa ki lieng bah la pynphai ïalam ïa ki da i boitha iba rit eh, shano shano ruh ka jingthmu uba bat boitha. Ha ka Bible English, lada ngi peit, bad na ka Bible tynrai, ka ktien Greek ïa ine i boitha la pyndonkam da ka ktien rudder lane small helm, katkum ka King James Version. Lada ngi shim beit ïa ka ktien Khasi, u boitha ka mut ba i dei i kynja dieng ba long kum ka siang, kiba ju pyndonkam haba ñiah ïa ki lieng, ka mut ïa ki boat. Kita ki dei ki oars ha ka ktien phareng. Lada ngi peit ha kane ka dur, kumba nga la pyni hangne, ka don ka jingïapher hapdeng kita ki boitha kiba la thoh ha kane ka shithi u Jakob ïa kita ki rudder bad kine ki oars. Hynrei lada ka long kumno kumno ruh ngi sngewthuh ba baroh artylli hi la pyndonkam ïa ki ha kaban ñiah ïa ki lieng. Parabangeit ba ïeit, u Jakob haba u thoh ïa kane ka dkhot, u kwah ban hikai ïa ngi kiba pule ka ktien ka jong U Blei ba ka dei ka mon jong ngi sha kano ka phang ngi kwah ban ïalam ïa ki jingïakren ki jong ngi lyngba u thylliej uba ngi kren. Une u thylliej uba long u dkhot met uba rit eh, hynrei u don ka bor kaba khraw haduh katta katta lyngba kine ki ktien kiba ngi kren. La ngi kwah ban ñiah ne ïalam ïa kano kano ka phang sha kaba bha, lane ngi kwah ban ïalam sha kaba sniew. La ngi kwah ban ïalam sha ka jingïasuk, ne ngi kwah ban ïalam sha ka jingïashun. Kum ki nongbat boitha ïa ki lieng ka jingim jong ngi, ngi lah ban pyndonkam ïa ki boitha jong ngi, kata ïa une u thylliej, na ka bynta ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei, ne lah ruh ban long ka jingtim ïa kiwei. Lada ngi pynphai bakla ïa u boitha, khlem pep ngin sa ïakynduh ïa ki jingat phyllung lane ïa ki jingpait lieng kiba lah ban long kiban wanrah ïa ka jingmynsaw, lehse ïa ka jingim ka jong ngi hi bad ïa ka jingim ka jong kiwei ruh. Ki ktien kiba ngi kren da u thylliej ki ïalam ïa ka jingim ka jong ngi, lane ki direct ïa ka jingim ka jong ngi. Bad ngi lah ban ong ba une u thylliej uba ngi don, uba ngi kren, u control ïa ka jingim ka jong ngi ruh. Bad la une u thylliej u long uba rit katkum kane ka dkhot kaba ngi pule, hynrei u lah ban leh ïa ki lai tylli kiei kiei ki kam kiba khraw. Kaba nyngkong, u don ïa ka bor ban pynphai ïa ka met hi baroh kawei lane ïa ka jingim baroh kawei. Bad haba ngi pule kane ka dkhot, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 2 haduh 4, kumba ki boitha ki pynphai ka lieng bah, une u thylliej jong ngi ruh u pynphai ka jingim ka jong ngi. Kaba ar pat, u don ka bor ban pynjot, ban destroy. Bad lada ngi pule ha ka dkhot kaba san ba phra kito ki bynta ba shadien, la pynsyriem ruh ïa ki ktien kiba ngi kren ha kaba pynjot ïa kiwei ki long thik kum ita i phliah ding iba lah ban pynpluh ïa ka khlaw baroh kawei. Kaba mut i ktien iba tang khyndiat i lah ban pynmong bad i lah ban pynlong ka jingïashun lane ka jingbymsngewtynnat bad kiwei pat. Bad kaba lai, une u thylliej u don ruh ïa ka bor ban pynsngewbha. Bad lada ngi pule kito ki dkhot shuh shuh ba shadien, ki dkhot ba khyndai haduh khatar ngin shem ba u lah ban long ka jingkyrkhu ïa kiwei. Lada ngi pyndonkam ïa une u thylliej ban long kum ka jingkyrkhu. Bad ka ktien jong U Blei ka pynkynmaw ha ka kitab ki Proverb ruh, ha ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba nyngkong. Ka ong ba ka jingphai ktien ba jem ka pynphai noh ïa ka jingbitar. Hynrei ka ktien kaba eh ka pynkhih ïa ka jingbitar. Ka jingphai ktien kaba jem ka pynphai noh ïa ka jingbitar. Wat hapdeng ka jingbitar, wat hapdeng ka jingïamai ïania, lada ka jingphai ktien jong ngi ka long da kaba jem, kata ka jingbitar ka duh bor noh. Kane ka long ka bor jong u thylliej ba ngi kren. Bad u Syiem David ha ka Salm kaba 39 ka dkhot ba nyngkong ruh u ong, ngan ym leh pop da la u thylliej. Kaba mut ba ngi dei ban pyrkhat shuwa ba ngin kren, ïoh lehse ka jingkren jong ngi ka lah ban pynmong lane ka pynsngewsih ïa kiwei ruh. Te para bangeit ba ïeit bad baroh ki paralok kiba sngap ïa kane ka khubor kane ka step, ka jingkhot ka long ïa ngi ba ai ba ngin pyndonkam ïa une u thylliej jong ngi ban long ka jingpynkhiah ïa kiwei, ym ban long ka jingpynmong. Ba ngin ym kren lorni ïa kiwei, namar ïoh ngi klet ïa la ki jong ki jingduna ba ngi don. Ai ba u thylliej jong ngi un long uba ngi lah ban kren ïa ki kyntien kiba ai mynsiem ïa kiwei, ym ki jingkren kiban pynduh mynsiem. Ai ba u thylliej jong ngi un kren ïa kiwei da ka jingïeit, ym da ka jingbitar lane da ka jingdom. Bad ba ngin pyndon burom ruh ïa U Blei da une u thylliej jong ngi, lyngba ki jingrwai, ki sur ïaroh kiba ngi rwai ïa U Blei, lyngba ki jingduwai ki jong ngi, lyngba ki jingpule ki jong ngi ka ktien ki jong U Blei bad kiwei kiwei ki lad kiba U Blei u pynïoh ha ngi. Namar ba ha kane ka dkhot kaba shadien ka pynkynmaw ba ïoh lehse ha ka dkhot kaba 10 ka ong ba na kajuh hi ka shyntur ka mih ka jingkyrkhu bad ka mih ka jingtim. Bad ha ka dkhot ba khyndai ka ong da une hi ngi kyrkhu ïa U Blei uba U Kpa bad da une hi ngi tim noh ïa ki briew. Wat ai ba kan long kumta, une u thylliej ba ngin pyndonkam, ai ba ngin lah ban pynburom ïa U Blei bad ba kan long ka jingkyrkhu ruh ïa kiwei. Kane ka long ka khubor kaba ngi puson lang kane ka step. Bad ngi skhem ba U Blei un kyrkhu, ngin ïa pyndem lang ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me ha kane ka step ïa kaba pynïoh ha ngi ba ngi lah ban puson ïa ka ktien ka jong me kaba pynkynmaw ïa ngi shaphang une u dkhot met uba don ha ka met ka jong ngi. Une u thylliej kein la u long ba rit katno katno ruh, hynrei u don ka bor ban ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. U don ka bor ban pynbha bad u don ruh ka bor ban pynsniew. U don ka bor ban pynkhiah ïa ka jingpang mynsiem kaba don ha kiwei. U don ruh ka bor ban pynmong ïa ka mynsiem ka jong kiwei. U don ïa ka bor na ka bynta ban wanrah ïa ka jingbha, ïa ka jingïasuk. U don ruh ka bor ban wanrah ïa ka jingïapait ïapra bad ïa ki jingpait lieng kiba bun. Ïarap namar kata Trai ba ngin lah ban pyrkhat ban puson, ba ngin lah ban pyndonkam ïa une u thylliej na ka bynta ka burom ka jong me. Shim ti Trai ka por ba dang sah, naba ïa kine baroh ngi pan na ka kyrteng ka Nongpynim jong ngi Jisu Khrist, naduh mynta shaduh ki bymjukut ruh. Amen.